khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongñiah kali kamai bad ki trai kali hapoh ka nongbah Shillong, ha ka 23 tarik u Nailar, ki la leit ban tuklar ïa ka jaka pynïeng kali kaba don ha Anjali, hajan ka them Ïew Mawlong, kaba la pynkylla kudam da ki bar jylla da kaba kynnoh ba u Bah Kyrshan Bor Rynjah u la ai wai sha ki bym dei Khasi da kaba pynlong jaka buh tiar ne kudam ïa ka jaka pynïeng kali, kaba la wanrah ruh ka jingwit bad ka jingthut ïa ki paidbah kiba pynrung bad pynmih kali, bad khamtam ïa ki briew kiba shong die jingdie ha khmat kane ka jaka pynïeng kali. Katkum ka jingïakren, na ka bynta katei ka jaka la ai por tang 6 bnai na ka bynta ban tei ïa ka jaka buh tiar bad shna ïa ka parking ha ka mala kaba hajrong, kata naduh u snem 2022, ban pyndonkam ïa kane ka jaka, bad haduh mynta ka la tam kumba shi snem tam, hynrei une u Kyrshan Bor Rynjah, uba dei ruh u secretary jong ka seng ki nongñiah bos, u la ai pateng pynban da kaba kynnoh ba u la leh benami bad ai ha ki bar jylla ban pynïaid ïew bad pyntreikam ïa kane ka kudam mynta la shi snem tam ei ei. Katkum ki jingtip ba la ïoh lum, la ïathuh ba ki jaka pynïeng kali kiba peit da ka municipal ki kynthup ïa ka Garikhana, Ïew Mawlong, Motphran bad Anjali, bad ka jaka pynïeng kali kam don hok ban wan shna kudam da mano mano ruh. Shuh shuh ha kaba ïadei bad kane, na ka liang ki trai kali bad ki nongñiah kali kamai ki la ai por hapoh 24 kynta ïa ka municipal ban weng bad kynriah noh ïa baroh ki tiar ki tar kiba la buh be-aiñ. देखभाल कर रहे हैं सर। काम कर रहे हैं। हाँ? इतना, इतना ट्रैफिक जाम है ना। Hawang to besar ni, hawang to besar, kena to tim. Udah to kena to. सब खाली कर रहे हैं। अभी काम कर, अभी काम कर। अभी, अभी खाली कर रहे हैं। हाँ, हम नहीं रहते हैं। ये पार्किंग है ना? हाँ, पार्किंग का काम चल रहा है। गोदाम बना रहा है। नहीं, काम चल रहा है। Ïadei kane kam parking mo. Te lyngba ka mesti mo. Kaba kaei kaba nga la ïalam, kat naduh ba ka sdang kane parking. Nga ong ïa ka Smart City ba pyndep noh ïa ka kam. Te ka Smart City la, ka Smart City ka ong tang 6 bnai pyndep. Mynta la dap katno snem. Wat leh kudam kylla hapoh parking. Pynjaboh kylla hapoh parking. Ki wan leh ngam tip mano ki mastermind, mastermind. Ki bor leh tam. Hynrei nga kum ngi lam ka parking te ka ïaid la parking. Kane parking ka la dei jan dap. Ka dei ban ïaid, ka dei ban ïaid sik. Haba 6 months ki ong, 6 bnai ban pyndep kane kam. Balei haduh kata kam lah ban pyndep? Ynta balei u pynlong park, balei u pynlong kudam ne? Balei u pynlong kudam ne? Ïa kata nga tip. Balei u pynlong kudam ne? Benami. Benami ka don ka ak benami. Ko sorkar, ko sorkar pynshai lem. Ba ngam jubab ïa ne. Don ba benami. La pdeng jong ngi ki nongïalam rap ma ngi. Haba ka working order ka la ai 6 bnai, 6 bnai. Balei pat mynta pat la poi shi snem tam haba kane pat ka jia sah kumne. Ka jia sah kumne. Ka jia sah kumne. Kumno phi leh benami kein? Nga pat dei ruh na benami. Tangba ki don i benami para nongïalam. Para nongïalam. Wei don nongïalam. Para nongïalam. Batai phi kata kyrteng jong uta u briew, ba benami. Kyrshan Rynjah. Long benami. Oh, Kyrshan Rynjah. Long benami. Long benami. Bad, bad Andrew mynta khmat jong nga. Nga pyrshah. Nga pyrshah. Bad Andrew te ma u. Te nga pat nga nang ka jait briew jong ngi. Kwah ngi ïatreilang. Remat malung. Ngi ïatreilang bad ki parking. Kam don ïa. Ngi bad parking. Haman u wai parking. Tawan ba kim shiliang ruh. Ïatreilang malung. Ngi leng parking dang ïatreilang. Tang ba mynta ka la wan noh Kita ki para nongïalam jong ngi hapoh mai um dei mane kali, nga mane kali. Wan divide and rule. Pynbeit noh ïa kiwei kiwei. Ïoh ïa pisa kano. Ar pisa 30,000 ïoh na company. Nani? Ba op ma u te. Shi bnai, shi bnai kata. Shi bnai. Kali shi bnai. To, uto Bah Kyrshan Rynjah u don kali ne ym don da? Ym don. Don kali ra. Don kali ra. Re ba op kali kam Musarman, Musarman ïa tu. Ba ka tubu bat ni ba. Ni tip da. Ïoh la company kaba 20,000 shi bnai. Wan ne pat. Wan pyndep naduh shong madan. Naduh rukom ïeng kali hapoh parking. Pynleit ka shong city mynta ka block. Tang ne ka rung kali kali ïa. Kan dei kali kan rung ne. Ka rung skhem. Parking ta parking. Pynleit ka kudap. Pyndep kloi hapoh 6 bnai. Mynta kam dei shuh hapoh 6 bnai. Ïa pyndep. Na ïa kam. Kane kudap mynta ka dei jong no? Ka dei ka company ka hapoh Hyderabad. Mynta kane ka jingpyntreikam hangne. Kane ka la tam tharai ïa ka snem. Shi snem tam. Em, ka la tam ïa ki phra bnai. Kut phi thung ma phi uto Bah Kyrshan Rynjah. Thung phi. Ade malik kali. Hajuh por president nga mo por. Phi dei nongpynïaid kali hangne kan u president. Nga dei president ka bor Mawkyrwat. Ka plus mynta nga long president ne start. Dei nga lap, nga kwah ban kane ka parking kan khuid kloi noh. Ka jingkyrpad nga ban kan khuid noh na parking. Nai pyndep ki kali ban kin boi ïoh parking. Kan khuid noh. Balei pyndep sah ne. Balei ka smart city kam lah. Ni na. Balei ka company ne por ri ba. Wan rubai kam lah ta. Ka dei ka company na poh Hyderabad kina ka. Hyderabad ba training. Te balei du tam di ma. Pyndep ïa ka 6 month ba la buh. Balei phi. Kalau kena ïa ka jabri ni ne. Phi leh business phi extra. Binimi nano mano mano. Alat alat. Kane ka jaka ka la don em ka jingktah ïa kiba pynïeng kali namar ba kane ka jaka ka la heh. Kane ka dei parking kaba baroh ka dei ka jingdonkam ïa na parking. Kane parking ka dei ka stand jong ngi kaba la ïarung baroh. Ngi ïaleh ban ïarap ban lait traffic jam ïa Shillong City. Bad ban rung baroh ïa kali. Ban kine thep parking. Ryngkat ngi tyrlang thep parking. Ne ngi wit ïa na parking namar balei hato por ba trei ngi sngew ba ha por ba trei, ngi ai por. Ban rung la kut balei ka sah pending. Mynno kata ki sdang trei, mynno ki trei? Ka dei ha u bnai aïu? Kane ka jingtrei. Ka sla te nga don hi te nga. Dam lo jingkynmaw jong phi ka dei u bnai aïu ba ki pyntrei ba ki sdang ban shna kane ka jaka sah hangne budam hangne. Kane te nga shu khein ba nga la calculate ha jingsuk jong nga. Bnai te u la ïaid kaba ka 6 month. La ïaid mesti la rung ba ti la kat ka municipal ba ka municipal la ïa ki bai bor. Ban ïaid ban ka la ïoh ka Shillong ka dei ka smart city kaba la rung. Naba ka bor sorkar ka Shillong ka dei smart city. Nga kyrpad ïa sorkar. Ko sorkar. Hai lem ïa smart city. Ka nyngkong eh ka dei ka Shillong. Ba phin peit lem ïa ka jingeh ka jingjynjar ka jaboh ka jaboh ka Shillong. Lyngba ki minister jong ngi kiba ïa tang ïa smart city ki rah ha ka legislature. Ka Shillong ka dei